Narumpayu Neoskum, ka Chananam Daki Padba, Gabriel Nyotarp. Lampang jang ka ying darbar thau an ka jilla Thomas is sangma ulakado yaki jingbom biang hakikot mudoi persya yaki lainut ki emeli ka Congress ki bala pet sing dangshen ulampang ulapen mi ka wei ka hukum hakabala kado baki dan ki jingduna hakakot jing mudoi lani kata ka petition kabala pha da ka Congress barunang ya sat an jang ka ki jingduna ki dei ka jingbom soi jong nong mudoi habaro ki kot mudoi ki ba ka Congress kala pha sha ulampang persya ka jing penya so NPP jang ki lainut ki emeli Nakaliang kinaya saj an ko All India Congress Committee AICC kilapan bet ya kita kijing duna bat pha biang ya kikot mudoi chaw lampang ha ka bamenta kidang ap ya karai ban penmi daw lampang kaying darbar thau an jang ka jalla laong bala daw lampang upen slam ban ya karai ka AICC kan mudoi no sya kaying bichar laban pen kan mau ba ki lainut ki MLA ka seng Congress ki bala pet no bat lej ban ya so sya ka NPP ki long MLA ka Umsning constituency Dr. Celestine Lengdo UMLA ka Nongstoin constituency uba Gabriel Walang baru UMLA jang ka Mahoti constituency uba Charles Marngar kini laingut kila syak mudoi persya halaka jong ban pentranya ka Kongres